Ka step kaba kmen bad kaba suk ïa phi baroh ki para mynsiem kiba kordor kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi, Wan ban Mane. Ha kane ka step, ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban ïasyllok lyngkot bad phi, ka dei na ka Salm kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Ka ktien jong U Blei ka ong: To shah shkor ïa ki ktien jong nga. A Trai, to pyrkhat ïa ka jingpuson jong nga. To sngew ïa ki ktien ka jingkang jong nga, ko Syiem jong nga bad U Blei jong nga. Naba ha me nga duwai. A Trai, mynstep men ïohsngew ïa ka ktien jong nga. Mynstep ngan pynbeit ïa ka jingduwai ha me bad ngan ap khmih. Para mynsiem kiba kordor, kane ka Salm kaba 5 ka dei ka Salm jong ka jingduwai kaba u David u duwai sha U Blei. Bad na kane ka bynta nga kwah ban wanrah lai tylli kiei kiei na kine ki lai tylli ki dkhot. Para mynsiem kiba kordor, ba ngin ïoh ban puson ha kane ka step. Ka dkhot kaba nyngkong ka ong: To shah shkor ïa ki ktien jong nga. A Trai, to pyrkhat ïa ka jingpuson jong nga. To shah shkor. Ka dei ka jingduwai jong ka jingkhot kyrpad, ka jingduwai jong ka jingaiti ïalade sha U Blei. To shah shkor ïa ki ktien jong nga. To shah shkor ïa ki ktien jong nga, A Trai. Bad to pyrkhat ïa ka jingpuson jong nga. U David ha kane ka bynta, ki para mynsiem kiba kordor, u duwai sha U Blei, u ong to sngew ïa ki ktien jong nga. To shah shkor ïa ki ktien jong nga. Bad to pyrkhat ïa ka jingpuson jong nga. Para mynsiem kiba ïeit jong nga ha U Trai, u aiti ïalade met bad mynsiem, bad ka jingpyrkhat ka jong u baroh ka ha ka kti ka jong U Blei. To ïohi, to puson ïa ka jingpyrkhat jong nga, bad to ïalam ïa nga. Para mynsiem kiba ïeit, ngi donkam ban duwai. Bad haba ngi duwai, ngi donkam ban da aiti lut shisha, ban ong: To shah shkor ïa ki ktien jong nga, A Trai, bad to pyrkhat ïa ka jingpuson jong nga. Kum ki bangeit, kum ki briew kiba ïeit, ki paralok kiba ïohsngew ïa kane ka jingïasyllok, uwei pa uwei baroh ngi don la la ka jong ka jingpyrkhat, la la ka jong ka jingpuson. To ngin aiti ïa ki sha U Blei, pynlong ïa U Blei ka pdeng jong ka jingim jong phi ha ka jingpyrkhat bad ka jingpuson. U David u pynlong kumta, para bangeit ba ïeit. Ka ktien jong U Blei, para mynsiem kiba kordor, ka ong: To pyrkhat ïa ka jingpuson jong nga. Dei U Blei uban pyrkhat ïa kaei kaba ma ngi ngi puson, bad dei ma u uban ïalam. Bad ka dkhot kaba ar, u David u ong: To sngew ïa ki ktien ka jingkang jong nga, ko Syiem jong nga bad U Blei jong nga. Ban duwai kat haduh ban da kang, para mynsiem ba ïeit, ka dei ka jingduwai jong ka jingaiti lut baroh. Ka dei ka jingduwai jong ka jingtheh lut baroh ha U Blei. David, shakri jong U Blei, u theh lut ïa la ka jong ka mynsiem ha U Blei, bad u ong: To sngew ïa ki ktien ka jingkang jong nga, ko Syiem jong nga bad U Blei jong nga. Katno ngut na pdeng jong ngi, ki para mynsiem kiba kordor, kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, kiba pynlong ïa U Blei ka pdeng jong ka jingim jong phi, kiba pynlong ïa U Blei u Syiem jong ka jingim jong phi, u Syiem jong nga bad U Blei jong nga. U Jeremiah u ong: U Trai u long ka bynta jong nga, ong ka mynsiem jong nga, namar kata ngan kyrmen ha u. U pynlong ïa U Blei ka pdeng jong ka jingim. U David ruh u pynlong ïa U Blei ka pdeng jong ka jingim jong u, bad u kang, u kang ha U Blei. U Blei ha ka jingduwai. Bad u ong, ki para mynsiem kiba kordor, naba ha me nga duwai. Um duwai hangno hangno, dei tang ha U Blei uba im, U Blei Jehobah. U duwai tang ha U Blei uba im bad U Blei Jehobah. Ka dei te ïa nga bad ïa phi ruh ban duwai tang ha U Blei uba im bad uba shisha. Ka ktien jong U Blei Ka ïathuh ïa ngi ba u David um pynkut tang kata ïa ka jingduwai jong u. Hynrei u pynkynmaw ruh ïa ngi ki para mynsiem kiba kordor sha kawei pat ka bynta kaba kordor eh. Bad kata ka long ba u ong ïa kine ki kyntien. A Trai, mynstep men ïohsngew ïa ki ktien jong nga. Mynstep ngan pynbeit ïa ki jingduwai ha me. Bad ngan ap khmih. Ka por mynstep ka dei ka por kaba kyntang. Ka por mynstep ka dei ka por jong ka jingduwai, para mynsiem ba ïeit. Hato ngi kynmaw ne em ïa kata ka jingshisha? Hato ngi kynmaw ne em ïa kata ka jingshisha ba ka por mynstep ka dei ka por kaba kyntang bad ka por kaba jar jar ha ka jingduwai? U David u ong, A Trai, mynstep men ïohsngew ïa ka ktien jong nga. Mynstep ngan pynbeit ïa ka jingduwai ha me bad ngan ap khmih. Dei tang ynda ngi la dep ban duwai, dei tang haba ngi la dep ban aiti ïa lade ha jingduwai, para mynsiem ba ïeit jong nga, ngin nud te bad ngin lah te ban ap ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Hynrei lada ngim duwai, kumno te ngi pyrkhat ban ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei? Nga ju sngew ïeit ïa ki kyntien kiba u Jeremiah u ong ha ka kitab Jingrwai Sngewsynei, kaba khraw ka jingïaineh jong me. Wat lada ngi klet ban duwai ruh, U Blei um klet ïa nga bad ïa phi. Kaba khraw ka jingïaineh jong u bad ngi. Namar kata kane ka step ka pynkynmaw, lada mynno mynno ngim pat ju kynmaw ban duwai, sdang mynta. Sdang mynta. Pynlong ïa ka step kaba kyntang. Khot kyrpad ïa U Blei ba U Blei un shah shkor ïa ka jingduwai jong phi bad ba un ïohi ïa ka jingpuson ka jong phi ha ka dohnud. Iwei pa iwei i longïing, iwei pa iwei i khun samla shynrang bad kynthei, ba U Blei un ïohi ïa ka jingpuson jong ngi. Ngin duwai bad ngin pynlong ïa u u syiem jong ka jingim. Ngin duwai, ki para mynsiem kordor, bad ngin ap khmih ïa ka jingkyrkhu na u. U Blei un kyrkhu, U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. Ko Pa, nga dem ban ainguh, Trai ba ïeit, ba nga ïoh sa shisien ban phla ïa ka ktien ka jong me, Trai ba ïeit, bad ban ïalam ruh ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba peit bad kiba ïohsngew ïa kane ka khubor lyngba kane ka program jong ka Synod kaba ïeit ka jong ngi. Trai, kyrkhu ba ki kyntien kiba mih noh na ka shyntur shakri barit jong me kin da long ka bor ïa iwei pa iwei i mynsiem iba kordor, ba kynmaw ban peit bad ban phai sha me. Shim ka burom sha lade. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen.